Hakasihat majai jogota yo Menteri Rang Bak Kajelau Konrad ke sang ma rengkat ba usembut Menteri Rang Bak Kajelau ba pres tun song kila Plie ya ko office trekam jong ka Pynursla Division PWD roads bat kila bu ru ya South Li ki nongrim bantai ye ki projek ha Pynursla constituency ki samtli ki nongrim ki bela bu ki genthop ek jing Plie ka office trekam jong ka PWD Pynursla Division bantai ka mini secretariat ka CNRD block building Eklavia model residential school bat ya ka football stadium hawa langkhat nalor kani Konrad ki sangma ula sam ya ka pisa ka balong lai phulai point sound lak tangka lamba ka scheme focus plus farmers welfare program shakin rius pa riu pratli kilong yeng bala IT ru ya ka khatway point line riu klur tangka shaki khandai spa sanphotli ki self help group bat prapotli ki village organization bala samru ya ki 8000 tli ki khonsnyang shaki sanspa ngut Menteri Rang Bak ulo ong baka sarkar jela hagini kisan senem duna kalai kundu shibun ki jing e hanrei kalala bani khunpat wala kini ki jing e kilong ki bajuat bah ulo ong baka sarkar ka bo ekathong bah kini ki shipo senem ki banwan ka jela ka de bandan ha ka kedan ka bashipo hapo kari India bat kum bakalong menta ka GDP jong ka jela kala ki step bah bat kalakot syaka pra 0.1% bat ka Meghalaya ka dan menta ha ka kedan top 20 ha ka jingkiu ka GDP ha kini san snem ula pensya ba ki dan kibri ki bakeno ba ka sarkar kala shimram khat pras pa klur tengka na ka benta ka focus plus hendrei ka dei tang south pa klur tengka bat kani ka scheme ka dei ka lat ban ajing yarap eki baduna ka yo ka kot Menteri Rang Bak ulo ong bada ka jingdon ka mini secretariat ha Pynursla kan yarap ha ka ban pensuk eki kam ban ajing sakri ki pat ba ka than namarkin download ki tanat sarkar ban ajing sakri ka bajan su-su e upat ba How do we? Yeah. No. Arey baap re baap. Arey be careful. Good. What is it? Senang